Ngi la ong kyrpang hangne ïa i kurim jong i late Dr. Donkupar Roy, iba la ai jingkren mynta. Bad ngi don ruh ha kajuh ka por ïa u candidate jong ngi, Bah Balajied Kupar Synrem. Bad ha kajuh ka por ngi ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Dr. Donkupar Roy, bym kwah ha dwar U Blei. Te nga tharai phi baroh phi la wan katne ban ïa sakhi ïa kane ka meeting kaba long ka jingpynthreh na ka bynta la shisngi, ka sngi ba yn sa ïoh ban thep ïa ki vote bad ban jied ïa u nongmihkhmat jong phi sa shisien. Ngi la ïoh ka jingkren na ki rangbah baroh shakhmat. Bad nga sngew ban ong ba ha ka jingshisha la biang ki la cover lut ïa baroh kiei kiei kiba ki donkam ban kren, ban pynkynmaw bad ban ïawer ïa ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei. भाइयों बहनों, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। आपको सब लोग जो इस तरफ में बॉर्डर जो है, जो गारो लोग, बंगाली, सब लोग जो है बॉर्डर में जो हम आया, हमारा हिंदी ठीक है ना? ठीक है ना? चलेगा ना? चलेगा ना? ठीक है। तो आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग आया डालिया, उमकबाव, कालेपेक और दूसरा दूसरा गांव भी हम आया। कल चीफ मिनिस्टर भी गया, मजाई, नया बस्ती और कोरिकल, इस तरफ में जहां लोग रहता है। हम बहुत खुश है जो आपका गांव में आया, फर्स्ट टाइम जो हम आया और आपको मिलके, मतलब, पूरा बस्ती, पूरा गांव आपको एक जगह आके, मतलब, हमको मिलने के लिए और बालाजीत कुपार सिंड्रम। हम सुना कल भी आया चीफ मिनिस्टर, परसों भी आया और दोबारा आपको भी उसके साथ मिलके और मीटिंग जो हुआ, आपको इतना रिस्पॉन्स है, हमको बहुत बहुत धन्यवाद। हम अभी पहला खासिया से बोलेगा, उसका बाद में हम थोड़ा थोड़ा बाजार हिंदी मारेगा, ठीक है? Te ngi sngewkmen hangne ba i paidbah jong ka Shella constituency, hadien ka jingkhlad noh jong i Dr. Donkupar Roy, u nongïalam uba rangbah jong ka Shella constituency. Balei nga ong nongïalam ba rangbah? Ka daw ka long, une u rangbah u jop election ym dei tang shisien, ym dei tang arsien, ym dei tang laisien. U la jop haduh hynñiew sien, hynñiew tylli ki election u la jop. 31 snem u la ai ïa ka jingshakri ïa ka Shella constituency. Ka Shella constituency haba ka jied ïa ki nongïalam, haba ka jied ïa ki nongmihkhmat, ka da thew, ka da woh, ka da peit sani, bad ka da bishar bha haduh katta katta, bad kam ju jied kulmar. Hadien jong i JJM i Paulsrot, la don ki nongïaleh kiba jop lehse shi term, hynrei hadien pat ki la rem noh. Na poi ka pali kaba i Dr. Donkupar Roy i la wan ïa kaba ïaleh ïa ka election hangne ha Shella constituency. Ka Shella constituency ka la long kaba don bok bha. Ka Shella constituency ka la long kaba don bok bha. Bad phi la ïoh ïa u nongïalam uba kat u nongïalam. Nga tang 11 tylli ki snem nga ïoh lad ban ïadon ryngkat bad u nongïalam jong phi. Tang 11 tylli ki snem. U la ïaid lyngba 31 tylli ki snem. Oh, nga te sa 20 tylli ki snem. 31 tylli ki snem la ïaid. Shibun kiba ïoh jingkai na u nongïalam. Bad ngim lah ban kyntait ïa u. Ngim lah ban kyntait ïa u. Bad ma phi ki nong Shella, phi la i bad phi la mad da lade ïa u kumno u nongïalam na kata ka daw. Phi jied shi jied ïa u man ka election. Namar phi ïohi ba kita kiba ïakhun ban ïaleh ïa ka election kim pat ïa biang haba ïathuh ïa u bad u. Kim pat ïa biang haba phi ïathuh ïa u bad u. U long u briew uba hajrong. Na kata ka daw u jop bad u jop bad u jop. Bad ka jingjop jong u kam dei tang ka jingjop jong ka Shella constituency. Ka dei ka jingjop jong ka state baroh kawei. Lada i Doctor Don in don kum u MLA ha ka ïing dorbar, i leh sah shibun kiei kiei kiba dei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka dei ka nongrim kaba phi dei ban sngewthuh. Ym dei u nongïalam uba nonglah tang ka development. Ym dei u nongïalam uba donkam ban ïasaid na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ki don ki briew kiba kwah ban ai tang ka development, ki klet beit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka long ka jingma kaba khraw bha ïa phi ki paidbah. Kynmaw bha, ha ka por election mynta don bun kiba ong ïa phi, shim kane 1000, shim kane 500, shim kane 2000, sa jop ka vote. Sa peit phi lada phi kynduh shuh ïa ki ynda la dep election. Sa peit lada phi la kynduh shuh ïa ki hadien ka election. Phim lah shuh ban kynduh ïa ki. Namar ki la siew da ka dor, ki la wanrah ïa kata kaei kaba phi kwah. I Doctor Don la tip ha kano ka rukom i jop election hynñiew tylli. Bad i Doctor Don ha ka por i long u Chief Minister jong ka state, man ka sngi u Bah Sohra i wan shong ha Sohra ban ïakynduh ïa phi ki paidbah, ban sngap, ban shah shkor, ban ïakren bad phi. Kiei ki jingeh kiba phi kum ki paidbah jong ka constituency phi ïakynduh. I ju ong barabor ïa nga, nga shatei constituency jong nga ka dei constituency kaba eh, ka constituency kaba shitom, ka constituency kaba bun da ka riat ka ram. Ngi donkam shibun ki development na ka bynta constituency. Nga ïohsngew ruh